kalong ki kaba sosik thang bani ide kapor bangi kom kejala Meghalaya ngila pendem drong na kapor hapo kejala Assam sngo kordet yaki pardo prasnam ki besong ki than kapot na kapor kisha pendik kisha pentut kisha pensiir kisha pen songsiir la karep karyang la katre gakta la kathia kadem bat manta ki kindat singi nang I ya kai jingja hapo kilin hakowe na kishnong go bakarteng ka long khuli kai go baja kat ya u nong mikmat ubade nong mikmat shahi dorbar thawan jong district council udang shak takti hagita ki police jong ka sam shei ta ki police jong Meghalaya bale ki pen ibor tangni posor bale to home minister ba bale chief minister omla ban phalut ki police ban ai ka jada shei ti khaput nyam ngai chu kata ke jekren marka barang ya kita ke jekren kat barang ya kren na ka menta ke jingkular kita ke jekren kata inang sya nyon bain inang sya encroach inang sya haras na ka kapor barkani kam de ka sin ka panikong bar na sngo ban perken mau baka jing wan jong u himanta baswa arjar ka phra banyarap ban form ban thau sarkar hangni po jala Meghalaya ke jongi hatu ma ko bu ke jingkali hagi nong yaram jongi hatu ki la mo ban saham hakmat himanta baswa ada himpala bersama pada saat yang terkehok himpat dong fit bandon nak suki papidon mar kadau ngasoban bu ka jikeli ya ke MD ya chief minister pada home minister ba kidon ne MC sa ta kejingit ya lagi jong prado prasnam ya lagi jong ki brio jong jala ibasa pendik ibasa pentut kapor kumno pide ban sotu ada pimnang bandil ya ka problem ko bangi pet na kapor ke ik bjingja skwe pakistan ki peni ya ta ka gods ke jongki ban asmo ba pili ban ka gods kum do ban deal ban te encroachers kum baca po Mizoram ngile I ya ruksa ya ta jing it ke jongki la ka jong chai ban rio ya la ka jong ka khando ka siap ban asmo ba peken mau ban da pim don sita ka jing shulor ka ta ka courage pim don ta ka gods masmo pin no ya ta shuki ban ai shi te brio ai shi te noilam ki bron kamon ban ki badon shi ta ka jik thrang bakin le ei banyada ya ki prado prasna ma ki than jong khapot khamta be matang adona khindet por ban rakhi ta 15th anniversary ngasmo banganya penken mau hiru ban no solution no celebration ngide ban corporate ban ka state brokoi ngim to kam plut pot ban sarwa kai ka pisa chupat ba tangi kam suba namar ka daw ko penken mau ban deal but ki encroachers ngide ban boat yang nuksa jong Mizoram lem kupta pimlong fit bandon haga pos kupidon ban mar kada ko pan kren daga basai bagin umla ban lekai bat kalawai jong ki longdian bat ki pateng namar kada ko an perken mau baga jaka ka khendo ko siap kalong kum kejingin balan is life namar kada nginumla bangin yelekai ban kensting namar ka suki bat ka laway jong ki longdian bugin pen siapin nakapor pai ba pero kapan besar ba pen saki por par sing na wan kita ki nongelam badai sa ta ki nongelam ki bakloi sa baniyeng ban pedap hok la jong kamram ka deiti bat ka jikli kulish boy